Yero itrai, saya siap ngai ke beli pi baru ke kerteng ke batiang tam ke jong ujisu. Te ke benta ke ba ngakwa bangan wanra shapi ha kenika janmen. Kede halor ke benta ke ba ublei ulapen ipau yang ngamene. Te kibun bah ki jing pen ipau ki ba utrai pen i yang ngamene. Te henrengan wanra tang lai teli ki jing pen pau. Bat ngenget kan wanra pat kajing kela ha kajing em kajong pi lang ba kani kajing pen ipau te pi sayet hi yala de shimet namar kani kajing pen ipau kade halor jong iwe ibreu iba ublei ula jet te henrei ilakum yat light na kamon kajong ublei te pila ban yit hi yala de shimet pi ki badon ha kani ka youtube kajonga pila ban pet hi la pi de containation rang te pila ban pet hi yala de pidon ha kano ka benta yo ba piru pidon ha kani ka benta ka ba uble ula pen i yanga menne te ka e kata ngine ya chua ka ba ka jing pen pa ko baning kong ngala yu i te ibreu i ba uble ula jet i ban long inong duwai ban i don ru ya kata ka jing ai ba ila ban ai yak tin ka chong uble te I don ru ka jingkit kli ban duwai na ka benta ki para men sim ki ba kordor te ila kit ya ka jan lai khung ka khung ru ka ba he kum to te henre la khung pat tang shi khung ya ka jan bat ila kit bat haba ila kit ya ka jan ila ya tang kum ba shi po sin kam bat haba ila ya shi po sin kam ila kulon no nim shim la la shu ban ya bat iwe ibriu pa ila let ban ya rap ya i te ngala kelina utrai ka jingmut jong ka jing pos niu te utrai ru ula ya tho nga ba ublei ula jet ye I ban long ka ta ka nong duwai te hot hadu mantaru I duwai bet I nak benta ki men sim ki ba kordor henre kumbang ala ya tho ye pi ha ka to wei ka jing kren ka ba nga kren chapang ka to ka kentai ka ba dap da ka pniang henre kam chem la phliu lem che ki wei te henre kumbang ala ong ru bala da pilong kita ki brio ki banang tang banduai kamut ka ap ka jingma namar bangi penbun tai ki jingpan ki jing ai show trai pat ngim shem ai te ka bamut ba itu I brio iduai tang ba iduna ba gar kumpule ka ten ka jong ublai te bat imju ai ru ten ka jong ublai wat haba ublai ula jet ba in la ban ai ka ten ka jong ublai henry imju pule ka ten ka jong ublai im jus ngau tanat ru ban ai ka tien ka jong ublai te I don pat e ka jing thmu ban plat e ki men sem ki ba kordor henry ka to ka balet sa e ki jan ka thau ba da ka ba ni ai ka tien ka jong ublai ni yo ban sat ye ka jing long pok ka jing long tinget jong ki men sim ki ba kordor om dai mangi ba sat henry ka tien ka jong ublai ka sat da ka ba ngi pla ha ba ki le ka mod kapan khoi ya ka jing long pok ka jing long tinget ti don ya kata ka benta henry im long pat ibri iba krane ka tin ka jong ublai im long pat ibri iba pule bahai ka tin ka jong ublai te henry I shuduai kumta te ublai shem sang bahai pi namar ublai upen I ba ita ibri ide iba menta ki por isu bang bat tang bat ka mobile isu bang we tang bat ka mobile shu ya phone brio bat bat tang ha mobile be imdan por ban puli ka tin ka jong ublai isu dan por kum ta ban duwai nam ta ki met sim ki ba kordor henry im judan por ban puli ka tin ka jong ublai im judan por ban ai ka tin ka jong ublai bat isu pen serwai ka por ha ki ki bom tei ha ki bom sei so te lada donna pedeng jong piru ki balong kum ta te ublai maham ya pi ba wat nom long kum ta namar wat nom le kai ya ka ka ba ublai ula jet ya pi ngam kwa bangan tre ka ni ka kam hanre ba ublai ula jet ya ngaban tre ka ni ka kam ngada shim khia ngada penlut por ngada ai ka jing it ya ki men sem ki ba kordor namar wat haba ngam shem la kwa ban tre ka ni ka kam hanre ba ublai pat ula ai ngada le bahai ka ni ka kam ka ba ublai ula ai nga bangan tre te pi ki badon ha ni ka YouTube channel ka jonga lada philas ngot ho ye ka jing khot ka jo ublai wat le kai ka jing khot ka jo ublai penlut por man puli ka tin ka jo ublai
ada ublay ula ai pi ka benta ba phila ban sam ka ten ka jong ublay pide ban sam ada ublay ula ai pi ka benta ba phinya slok ye ki brio phi hap ban ya slok ada ublay ula ai pi ka no ka benta ka ba phide ban tre ka kam ka jong ublay wat nom le kai wat nom bang than ha ki ki jing sngo bha jo ni ka porthai namar itai di brio balasan bha hanre isu bang ba tang ha ka mobile bat ka pen I ba em shem lala ban pelat I kita ki mensim ki bakodor ki tu ki jan ki bajopo ka thawi ki mensim ki bakodor ki ba ublay ula IT hakakti ka jong I ba in hikai ki bat leng ba jong I kin yok mat I ka jing pen khoi ka ba kin jablay te henrai ila ya tang shi posen kam ila kelon no balay I kelon no namar em shem la doni ka tien ka jong ublay namar kata kendet ben riu phi man ta nget phi pet ya kane nganom nyok nganom ong kerteng namar ka jing pen I tang I we henrai nget om dei tang I we kidang don ru katuk ane ki badon ya kane ka jing long ki bala shubang ha ki ki ba shuya berngia ba dia phun kai bat ki lok ki jor shuya berngia bat ki te kalong ka ka babakla te de namar kata kadau bat na ka bentai ki topan ki ba ublay umpat jet andau ublay ula jet ya phi ken mau I kini ka we ba le bahai ka kam ka jong ublay un yo ban le bahai ka jing em ka jong phi te sa ka we pat ka jing pen I pau ka ba ublay ula pen I nga ba idoni tai we brio I ba isi bahai nga I ba shun bahai nga I tai brio te namar ba im iet yo ublay jongi ubangi ngi iet te idon kan ya kata ka jing isi ya nga te ngapat ngalit rung kan hayeng badon ita dang ngalit rung te kani ka gas cylinder kala lat kala smagas lagi laka hanre ma ipat im yo sngoy kata ka jing sma jong kata ka gas te ngalet kin ban penikset kata ka gas te nga nanga dep na tu nga let yarap I te brio da let yarap te nga kali ken na utrai onda nga lakun den te utrai ru yet ho yang ong ba kini ki brio ki ba isi ya pha man ta ki don hap deng ka jingma ka ap ya ki namar ba ki shun ya pha klam daw te nga pangalat ban yarap man duwai na ka banta ka jong ita ibrio te ka ba nga kwa ban ong ya phi ba ahani hapo YouTube jonga ru ki don ka to ka ne ki ba isi ba ha nga ngatip ba kata te henry kam da dei ba nga kwa ya phi ba phit ye ya nga henry ka ba nga kwa ban ong ya phi ba kam ju ba ban isi ya no ru namar ka teng ka jong ublay kam ju sha ban isi wat e ki ba chun ya ngi te kat no tam ba phin isi le ki shakri ki jong utrai te kam dei ken yang ngi ban isi la ka dei ki brio ki ba pop ne la ka dei ye ki shakri ki jong utrai ne la ki dei ha kanu ka bentaru ublay ju sha ngi bangin isi bangin krens new te henry don nap deng jong pi ki ba isi yang ngatip bahai kata bat ki ba bun te ki iet henry ki don ka tu ka ne ki ba isi te ka jing ma ka ap lada long kom ta te henry kala ka ba mot no bret no ka tu ka jing isi ka ba nga kwa ban ong na pi ki parlok ki ba iet ki jonga ba la kita ki brio ki la le sneo pi sakat no kat no ru wat ju isi yaki wat ju tim yaki wat ju bishni yaki te kham tam le yaki chakri ki jong trai wat ju tim yaki wat ju isi yaki namar ubleu pin I ba ka ap ka jing mai kita ki brio ki ba shuwan man shun klam daw ban ula pin I nga ba ngalet tong bat haba ngalet tong te nga dang tong kata ko ka ba he ba ta ki brio pat na shat he shorum kile umno kile tem kile tlai nga marsen tlai nga te kita uta kata ko ka ba ngatong don upai ki ba ya join te marsen tem kita ki brio kata ka uta upai udkut no kain te dala udkut no uta upai te kata ko kam lechu sha kata ka jaka ka ba kita ki brio ki ya tong ki ya sajan te kila ya persyang hi ban ya beteng biang yo to upai te henry kimla shu ban beteng yo to upai te ngala kendet no bat haba ngala kali na try ulo oinga kino ki brio ki batim ya pha kin sa do no ka jing kurku na man ngan sa tim ya ki bat kino ki brio ki ba kurku ya pha ngan sa kurku ya ki the day na mar ba ki la tim ya nga ki ka dukut no ka to ka jing kurku bat
Day tanya ngah ray ki chakri ki jok ublay barok khai bat day tanya ki chakri ki jok ublay wat ki bachun ya piru wat jutim wat jutla bat itu ibriu ibadon kanika mensim kapan isi yang haduk ba kata kajing isi kam day shu kajing isi ka ba malumala kala jur pala kata kajing isi ngam isi ya pi umlalai pi isi yang te ray kam bahapat ya pi ba pin isi ya kibriu klam daw te ray wat dadan daw ru ngim day ban isi te klem daw le kam long pen ban isi te ka jingma ka ap ya pi la da phim kala ka bamon te henrei uble u shupha ban ma ha me nga te nga ru nga kreni ka e ka bo try ula kren nga te ngala yo ban ya rap da ka ba ngan kren kum ne ba da ka ba ngan yai du wai na ka ba ka jong pi te nga ngan pin yo ma e ka jing kur khu ka jong uble te wat ju isi eno wat ju tim eno te sakawai pat ka ba ngayo i sakawai pat ka ba ngayo i ba ngalami na yeng ban le sakawai pat ka jaka te henrei kat ba ngadang ya ha ta kalenti ngakan mau pen ban ba klem khang ya ka yeng klem khang ya ka yeng te ngong ani ka pisa utrai ru ka don ha yeng kin sa let kinong to ban to ya to ka pisa sabakam de ka pisa ka jonga ka pisa ka jong trai te ngalawan no kan chi yeng te ngala kentit no hi te ngala kali ke no try ke ka jing mot chong ka jing phos nio te try ong nga ba kini ki men se ki ba koror ki dai ka ta pisa de ka ta jing ken show ka jong try ka bo try ula ai ban hanga bangan sumari ki te katu ka bangam khang tala ka pamut lada nga ngam dalle kerpang bahai ki hoj nga juduai hi man la kasi henre wala kataru tra pen i nga ba kam de nga ba ngan i ki klem da khang tala na mar usoi tan yo ban wan ban rung man ktak ti ki te de na kata kataw ba ngayat ho ya kani ka jing pos niu na mar ba sa iweru i badon ha kani ka youtube menne idang comment singa i ho ba kita ki mensim bamban ki mi shibun ban penjot ban rung ha ki rempe yeng kristan kat ba ha ka yeng ke jong i pat ka badon halor ulum uta usoitan kita ki soitan kim shim lala ban pensniu e ru em ya ka yeng ka jong i ka bamot ki briu hi ki badon ha ka jing kan tiu ka jong utrai ki badon ha ka puram ka jong utrai ki badon ha ka hak ka jong utrai usoitan nom la ban kta akti te na lor banga ngaduai na ka banta ka jong piru pidon kam ban pentrai kam ye ka e ka bala hikai bat ban em ka jing em ka pen ngau bhai o play khnang ba usoitan nom la ban rung namar ka de ka jing shisha menta usoitan udon ka por satang khndiat ta ka daw urong she ki tliu yen ki jong ipreo man penggul mar penjot pen prai ka long yen ka long sem dei namar kata kataw pide ben long kita ki badon ni ka buram ka jong trai ki badon ni ka hak ka jong trai khnang bo setan nom la ban kata ti ya pi da lele ru em wat ya nga ka bri ka duai baro hisngi ru menne udang wan umut ban pensniu ya nga han ngala duai ha ki thliet bat ha ngala duai ula pet no te kat no tam ye ki tale ki bom pat asan ha do kata kata han rei ha ba pilong kita ki prio ki ba pet ngor ha ba pilong kita ki prio ki ba duai ki ba pentrai kam ye ka e ka ba ublei ukren leng ba ki shakri ki jong u leng ba ka ten ka jong u ka ba ha ba pi buli pi sngaw tho ka ba mot kan wan ra e ka jing da ha ka jing em ka jong pi ngaju perkhat ye kani ka weba ladangan pelat than ki video le se phim don por ban pen ten reng ala perkhat pat ba mentangi dang doni ka por bangin ngap e ka tin ka jong ublai ni kin ma ha ka por bangi dang long ki ru perthai ni don bet ka por on pe serial man la ka sngi menta tingila i no na mar bangila i yu try tengang ngan pi don hi ka por on pe ye ka e ka ba ublai u yo ban kren man ba utrai ai ka khubor an yo ban upload bat nganget pinlong kita ki bala kloy ban ngap ban sliang ye ke e ka ba ublai kwa ban kren ye pi khnang ba kanwan ra ka jing kur khu ha ka jing em ka jong pi ublai u ong nga ya kita ki ba pha phan kur khu ngan kur khu kamut ba tang ba ngala kur khu de ka tin ka jonga ka ba mot phila yo e ka jing kur khu han re ka ba mot kita ki ba ngan kur khu ngan kur khu ya kita kamut ba ha ba ngala kren ka tin ka jong ublai bat haba pipentrai kam ya kata bat haba ngaduai hakmat jong ublai ukloy ban le ya kata the day namar kata kata long pi kita ki bala yo priang no ga jigur khu ka jong ublai bat wat nom long
gum kita kiba bang tan ha ki ai ban chuber nya bat ki ai kibom so khaw man pelut por ba ki ai bat ada ublai ula jet shisha ya pi let ek ai ka ba ublai ula khot ya pi wat nombo teng da lele ru em bat wat ju isi la kalong ki ba shun ya pi la kalong ki shakri ki jong ublai namar ka jingma ka ap ya ki ba kum kita de namar kata kadaw wat nam long ki ba kum kita bat da shisha pi long kata ka jingken show ka jong utrai ka ba utrai ula ai man sumar hanga ba ngaru ngadoni kini ka jingkit kle ba nganduai na kamta ka jong pi ba usoi tan nam laban kta ti pi han rei ha ka jo ko por ngi trai lang pi bat nga baro ki shakri ki jong utrai ngi trai lang badda ka jing trai lang ngin la kan man khang ki but thap ki jong usoi tan man wan man rung she ki thliu yeng ki jongi te nge pin yo jing kur khu khindian ini ijing batai lang ba kini ki jing pan pau ki ba play ula yo ban pan pau ya nga do play un kur khu ye pi ye roi trai